Kubor nagaslem jong unongsan Hima. Kasorkar Assam kasngi palay kalapan bana ba ka jingya daya ka khundo ka siam bat ki Khappud jongka kilong kalawe jongka jilla bat kala Mang hadu Saupun riu poin prasan Klur na kabenta ketenat banya daya ki Khappud bat banwanra kam Pynroi lani ka Border Protection and Development Department. Kani kalapau ka jingkeren jongka menteri ketenat pelatingkah kasorkar Assam ka ajanta New York Hakapor bakalawan rakyat ka Mang tingka jong senam arajar arpulai do arpusau haying dorbar tawan hadispur. Nakaliang ka New York kalaong baka sorkar Assam kalong ka ba IT lud ban penbet ya ki kam ya ka Japut bat ban donno da ka roi ka kiyo na ka benta ki nongsong snong ha Khappud. Kalaong baka sorkar kala shemi ki senjam ban wan rakyat ka jingya penbet yo put usam bat ka Meghalaya hakaba kala dap ban ya soiru ya ka soskular lani ka Memorandum of Understanding. Hakaba ya day baki Khappud Assam Nagaland Kaniyok kalaya thu balade ban yaman jur ban wengno iki pulet king atiar na ki jaka ki baya kaja kat bah Khappud Assam Mizoram lasdang ya ke jingya kren. Ha Khappud Assam Arunachal Pradesh la dep ban thawi ki khat artli ki regional committee ban penbet iki kam ya ka Japut kalaong. Shuk kaniyok kalaya thu baka sorkar kala dep ban Shna ya ka border outpost lani ka ktem pulet ha Khatkasla ka badan ha Khappud Assam Meghalaya ha ki benta jong ka West Giant Hills Ha Bhalukpung Moina Juli Assam Arunachal Pradesh interstate border Upper Namchai Assam Nagaland interstate border Badhaleri Tatepai Assam Manipur interstate border Kementeri ketenat pelatingkah kalau orang baka sorkar kalau shemi ki senjam manthawi ki border outpost management committee na bentaban ai jing erap ha ki jing Shna ya ki jing tei bat jing maramon ya ki border outpost ha Khappud Kaniyok kalaong ka sorkar kan sanang shemi ki senjam na kabenta benteshu saya sanpau tali ki border outpost ha ki benta bakongsan ha ki leng ki jaka Khappud bat ki wei ki jilla bat ya kani ande ka wei hadin ka wei nalor kata kalaong bada ka jing thmu banwan ra ka jing shong suk ha pedeng ki nong shong shnong ha Khappud ha ki jilla Meghalaya Arunachal Pradesh bat Mizoram ka sorkar kan penong de ki tamasa ha bernihan Dut noi bat silchar haus nem Mang tingka arhajar arpulai hadu arpusau.